ka FKJGP Tyrso Circle, hapoh ka jingïalam jong u President Balajit Sten bad u Secretary Hamjngai Kahit, ki la pynlong ïa ka jingleit theh doh ha ka Wah Umiam ha kane ka sngi Environment Day, kum ka dak ban pynneh pynsah ïa ki doh um doh wah. Bad ha kane ka sngi la ïadon bad shim bynta ha kaban pyllait ïa ki doh da ki members lem bad ki riew rangbah jong katei ka thaiñ. Bad na ka liang u President ka FKJGP Tyrso Circle, u la mana teng eh ïa ki paidbah ba kim dei ban shoh dawai ne siat bom ha katei ka wah. Bad lada ka seng ka lap ïa kino kino ki briew kiba pynkheiñ ïa ka aiñ, ka seng kan leh da kaba teng eh, u la ong. Ha kane ka por nga khublei ïa kine ki member kiba la ïatrei shitom lang ban pynïoh ïa kine ki dohkha symbai ba ngi la ïoh ban pyllait ha kane ka wah ba mynta. Nga ai khublei ïa baroh ki riew rangbah jong ka dong ka thaiñ kiba la ju ai mynsiem ïa ngi na ka por sha por. Te kum kawei ka jingkyntu bad ka jingkyrpad ba na ka liang jong ngi ka seng FKJGP ngi kyrpad ïa ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ bad kiba wan na kiwei ki dong ki thaiñ ruh ba kin sngewbha ban ïatrei lang ryngkat bad ngi ka seng ba kin ym shim kabu ïa kine ki doh um doh pnat da kaba shoh bom, da kaba ai dawai, da kaba leh da kiwei kiwei ki kam. Bad ngi kwah ba kan neh kan sah ba ngim khang ïa kata ka jingwan khwai jong phi bad ngi khot ruh ïa baroh ki nongkhwai ba phin ïa burom ba phin ym leh da kiwei kiwei ki tiar pynmynsaw ïa kine ki doh um doh pnat ha kane ka wah. Bad na ka liang jong ngi ka seng ngim byrngem ruh ha kajuh ka por ba lada ngi lap ba ïa kum kita kiba leh pyrshah bad kiba siat bom, wieh dawai lane pynmynsaw ki doh um doh pnat kiba don ha kane ka wah, ngi na ka liang ka seng ngin ai da kaba teng eh bad ngin pynshitom ïa kum kita lada ngi lap. Bad nga kyntu jur ba na ka liang jong ngi phin ïatrei lang na bynta kumno ban pynneh pynsah ïa kane ka Wah Umiam jong ngi. Bad ha kajuh ka por ruh nga kyrpad ïa ki nongwan shongkai, ki nongwan khwai bad ïa kiwei kiwei ba phin sngewbha ban burom ïa kane ka sawdong sawkun jong kane ka mariang, jong kane ka wah, ba phin ym ïa bret pathar ïa ki plastik, ïa ki bilor kiba phi ju wan ban ïa bam khana shane. Sngewbha ban ïa burom bad ban khnang ba ka mariang kan itynnad bad ka dei ka kum shi bynta ba ngin ïa shim bynta na bynta ban pynneh pynsah ïa ka mei mariang. Ha kane ka por nga ai khublei ïa ki member jong ngi jong ka seng FKJGP baroh, jong ka Tyrso Circle hi baroh kawei, rangbah ba ju kyrshan ïa ngi na bynta kumno ba ngin wanrah na bynta kine ki doh um kiba ngi la ïoh ban pyllait. Khadit uwei, khadit uwei sa plak. Mudak. Kring seduk pi pai. Lum kita lum kedang kedang. Lum kita.